Khublei phi baroh sa shisien pat. Ka step ka suk ka kmen. Ïa, mynta ka sngi ngan ong ïa phi ba ïa nga la kha ym na ka bynta ban kohnguh ïa ki briew. La kha ïa nga na ka bynta ban kohnguh ïa U Blei. Te wat pan bor ïa nga ba ngan kohnguh ïa ino ino. Namar ngam long, ngam sngewtynnat ïa kata. Namar nga kohnguh tang ïa U Blei. Te ngan ong ïa phi ba ym dei re ma ngi ki briew ba jied ïa U Blei. Dei U Blei hi ba jied ïa ngi ki briew. Dei na kata ka daw dei U Blei hi ba thaw ïa ngi ki briew. Wat sngewthuh bakla ïa kata. Te ngan ong biang sa shisien pat ba u rangbah u dei ban mane ïa U Blei. Bad ka kynthei ka dei ban pyndem ha u rangbah. Khnang ba ngin ïoh ïa ka jingïatylli, ka jingsngewthuh jingmut, khnang ba ngin ïoh ïa kata ka jingshemphang bad ka jingstad. Te dei na kata ka daw, u kpa u dei ban mane ïa U Blei. Ka kmie ka dei ban pynhapoh ha la u tnga, ha la u kpa. Bad ki khun ki dei ban kohnguh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Na ka bynta ka jingbha ka imlang sahlang. Dei na kata ka daw ba nga sa ong ïa phi hangne ïa kiei kiei baroh kiba ngim pat sngewthuh ba haduh mynta kaei kaba u, kata ka maya Blei lane kaei ka saiñdur ka jong U Blei, phim shym la sngewthuh. Dei na kata ka daw barabor haba U Blei u leh, ngi ki briew ngim tip bad ngim shym la ïohi ïa ka jingmut barieh jong U Blei. Te kiei kiei baroh kiba U Blei u leh haduh kat kine ki sngi, ngan ong ïa phi ba lada phi don bad U Blei, phin don ka jingshlur. Lada phim don bad U Blei, phin ym don ka jingshlur da lei lei ruh. Ha u briew, ka mut phin shaniah ha u briew ba dei ban ïap, ka mut kam lah ban long. Phi dei ban shaniah ha U Blei keiñ. Namar phi shaniah ha u briew ba dei ban ïap, u dei eh uei ma u. Namar ynda la ïap hap tep hapoh khyndew ïa u. Te jar uno uno uba shaniah ha U Blei, hangta un ïoh ka jingskhem ha ka mynsiem, un ïoh ka jingshlur, un ïoh ka jingshemphang, un ïoh ka jingstad, un ïoh ka jingïeit, un ïoh lut katba u kwah. Te dei na kata ka daw wat shah ïalam bakla ha ki bor jong ka jingdum jong kane ka pyrthei. Namar ngim lah ban ïohi ïa U Blei. Hynrei lada ngi don kata ka jingngeit ba skhem, ka jingngeit ba skhem ka jong ngi hi ka pynkoit ïa ngi, ka pynkhiah ïa ngi. Ym don mano mano ba lah ban pynduwai na ka bynta jongno jongno. Lada uta u briew um ngeit, ka mut phin ym lah ban pynduwai ïa u. Jar uba don ka jingngeit ha U Blei, te ka mut lada phi pynduwai ha u ruh, phi pynduwai ïa u ruh, ka mut U Blei un sngap. Hynrei lada uta hi u nongsngap um treh ban sngap, kam don jingmut ba phin pynduwai na ka bynta jong u. Te jar kiba ngeit, ngan ong ïa phi, jar kiba ngeit, to bud ïa kaei kaba ka hukum jong U Blei ka ong. Te u kpa, kumba la thoh ha ka shithi jong u Paulus Apostol sha ki Korinth, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 11, o ka shithi kaba nyngkong, ka dkhot, ka lynnong ba 11, ka la batai shai kata. U khlieh jong u rangbah baroh u long U Khrist. Bad u khlieh jong ka tnga u long u tnga. Te dei ban sngewthuh ïa kata. Te hangne, ka mut hangne ka long da khongpong. Bad ngin ym lah ban ïakren ïa kaei kaei pat. Hynrei ka kñia ka khriam, ka duwai ka phirat, ka shat ka kheiñ, baroh ka dei ka jong u rangbah. Te balei pynkhraw ïa ka kynthei? Lano lano hi ngin ym lah ban ïatylli, ngin ym lah ban sngewthuh lada ngim kohnguh ïa ki hukum jong U Blei. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi sa shisien pat ba ïa kaei kaba U Blei hi u mut, ma ngi u briew ngim tip. Ym don ba tip mano mano ruh. Bad ïa ka saiñdur jong U Blei ym don ba lah ban tip haduh kat mynta. Bad ïa kaei kaei kaba U Blei u leh, u briew um tip. Bad ïa ka maya Blei ba u leh, ym don ba tip. Bad kiei kiei baroh kiba U Blei u mut bad u thmu ban leh ïa u briew ym don ba tip. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, jar kiba bud ïa ki hukum ki jong U Blei, U Blei hi un sa wan ha ka jingim jong phi shimet shimet. Bad ka jingïap jong u briew ruh ka shong ha ka mon jong u, lada u mon u buh, lada u mon u shim. Te dei na kata ka daw wat sa ïalam bakla, ka ïap ka im ka shong ha ka kti jong U Blei. Dei ma u hi uba thaw ïa kane ka jingim. Te ngin ym shah ïalam bakla, ngi dei ban sngewthuh ba uba khraw bad uba don bor baroh u dei hi tang U Blei. U dei hi tang U Blei. Te mynta ngan pule ka kitab jong Isaïah, ka lynnong ba 31. Pyrshah ka Egypt. Kordit ïa kito kiba leit hiar sha Egypt ban wad jingïarap. Namar ba ki shaniah ha ki kulai, ba ki sngew shngaiñ haba bun ki kali, bad haba khlaiñ ki pynton kulai. Hynrei ïa uba khuid ka Israel pat de kim peit satia, ne kim wad buit na U Trai. Phewse u long uba stad, bad un pynsaja, bad um ju kylla ïa ka ktien ba u la kren. Un sa ïeng pyrshah ka ïing ki riewdakait, bad pyrshah kito kiba ai bor ïa ki riew bymman. Bad pyrshah ïa kito kiba ai bor ïa ki riew bymman. Ki Egypt ki long ki briew, kim long blei. Ki kulai jong ki kiba da ka doh, kim long ki mynsiem. Ynda u kulai u la sei ïa la ka kti, ynda ki kulai jong ki kiba da ka doh, kim long ki mynsiem. Ynda U Trai u la sei ïa la ka kti, u nongïarap un sa jynthut, uta uba ïoh jingïarap un sa ur, hangta kin sa ïap ei baroh lin. U Yahweh, U Yahweh ka mut U Blei. U Yahweh pyrshah ki Assyria. U Trai u la ong kumne ha nga: Kumba u sing ne u sing samla u byrngem haba ïaid, haba ïoh mrad, kumba u sing ne u sing samla u byrngem haba ïoh mrad, bad lada wan shi khrui ki nongsharai langbrot, um tieng ïa ka jinghala jong ki, bad um khaw eit ïa ka jingkyrkait jong ki, kumta ruh U Trai ki paid un wan hiar ban ïaleh ha ka liar u lum Seion. Kumba swait ki sim nalor nalor, kumta ruh U Trai un sa ïada ïa ka Jerusalem. Un ïada ïa ka, un pyllait ïa ka, un kah ïa ka, bad un pynim ïa ka. To wan phai biang, to wan phai biang, ko khun Israel, sha uta uba phi la shet kylla. Ha kata ka sngi uwei pa uwei na phi un sa bret noh ïa ki blei thaw kiba da ka ksiar bad ka rupa, kiba phi la thaw da ki kti bymman jong phi. Te u Assyria un sa kyllon, ym da ka waitlam briew, ka waitlam ka bym dei ka jong u briew kan pom pynïap ïa u. Un sa phet ïap na kata ka waitlam ba ïa ki rang samla jong u yn sa pyntrei khalasi. Yn sa ïeh noh bak ïa la u mawsiang namar ba sngewtriem. Wat ki rangbah pynton jong u kin sa her ïap rai maw rai dieng na la ka lama. U ong U Trai, uba don ka ding ha Seion, uba don ka pajwa ha Jerusalem. Kane ka ktien U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te mynta ngan ong ïa phi ba wat mutdur bad wat pyrkhat ba long kumba peit film Hindi mo. Ka mut wat ïa U Blei ruh mai kynhied. Kam dei kumta. Kumba ngi mutdur ba ïa U Blei ka mut ngi kheiñ kum hapoh film. Ka mut ngi hap ban kynhied ïa U Blei, ngi hap ban dawa na U Blei. Hynrei kiei ki kamram jong ngi, kiei ki kamram bad ki deity jong ngi kum ki briew. Namar ngi hap ban mane ïa U Blei. Dei ma u uba la thaw ïa ngi. Te ym dei ma ngi ba la thaw ïa u. Dei U Blei hi keiñ ba la thaw ïa ngi. Dei U Blei ba la ai kane ka jingim jong ngi. Dei na kata ka daw ngi hap ban sngewthuh, man la uwei pa uwei u rangbah u hap ban pyndem ïa lade ha khmat jong U Blei. Bad ka kynthei ka dei ban pynhapoh ha la u tnga. Dei na kata ka daw ba Lada ngim leh kumta, kam don jingmut ïa ngi. Bad wat hala, wat ïa kyrkait, wat ïa ong ba u rangbah u leh beiñ. Te hynrei lada uno uno ruh u rangbah um sngewthuh ïa kata, ka mut tang ha ki khyllipmat ba khatduh phin kynmaw U Blei, kam lah ban long. Te dei na kata ka daw, ïa kaei kaba U Blei u la pynpaw bad ïa kaei kaba U Blei u la buh, u la hukum, ka shu long ïa ngi ki briew ban kohnguh beit. Lada ngi kohnguh ïa ki hukum jong U Blei, hangta hi ka mynsiem kan sa palei. Te ha kane ka pyrthei ngan ong ïa phi ba kum ma ngi, kum ka jaitbynriew jong ngi, kaei kaba ngi leh ka long kaba eh bha ba ngin pyrkhat. Namar ba ïa kaei kaba U Blei u la thoh bad u la pyllait im mo ïa uwei u briew napoh shnong Sodom. Hynrei kine ki briew, nalor ba ki la lait im, hynrei ki dang haram biang ïa U Blei sa shisien pat. Bad ki khlem ap ïa ka hukum jong U Blei, bad ki khlem leh ruh ïa ka mon jong U Kpa, hynrei ki la leh sang pynban ïa la U Kpa. Dei na kata ka daw ba ka hiar ka raibi haduh kat mynta ki sngi. Te lada phi pule ïa ka kitab Genesis, ka mut naduh ba sdang phin sa shem ba dei hangne ba balei ba ki ïakren ïa ka kur ka jait la jong. Ki khlem ïakren ïa U Kpa, ki khlem ïakren ïa U Blei. Te dei na kata ka daw ba ngi sa long kumne. U Blei u pynkulmar ïa ki briew. Ym dei ba un pyni ïa phi da ka dak, da kaei kaei ka dak. Hynrei u pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat bad um pynskhem ïa ka mynsiem jong phi. Te lada phi don ka jing ïa U Blei bad phi skhem ha U Blei bad phi ngeit ha U Blei, U Blei u ong kumne: To pan te yn sa ai, to tied te yn sa plie, to wad te phin sa shem. Te dei na kata ka daw, to skhem ha la ka jingngeit, to skhem ha U Blei, to skhem, to wad ïa U Blei, bad to ngeit ba tang U Blei uba tip ïa kiei kiei baroh. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.